Kajingja kamit jong khat sau trik uyayong arajar arpulai kamde kajingja kabaki pajba kapenurusla bat kajela kin sungupla namar kamei mariang kaladaban maham lupa mentala shisnam duna ai tangba kajing pampatiau jong ki bor sarkar kalapen poi menta se uput bandan ya kajing yam brio ki long yeng ki badu ai yala ki be bathan namar hadu menta kanop phai singi jong khat san trik uyayong ompala pansai ye kamet jong ki baja Newat banyo i tang iki kali ki belaja na kajing tap jong ka kendo bat kajing ban jong ki mawe House nam arjar arpuar kata ka khat sau trik ujumang kabade ka por jong kajing sedang kaliur lasaki ya kajing ja jong kajing tua ka kendo hagate ka jaka palala ban pen i khoboru ya kajing don ki kali ki bajulor pat kajing pelut poru da ki sngi ban pen khoi ya ka surok khanang ki kali kin yo ban ya ling ba ka te ka surok ka pen yeso shadu kanong ba shlong ha kajing lum khubor jong shlong miel ukarwo ka ter ha ka bai dei bat ka te kajing ja kabla ja nen kamiet walam palla ban pen tikna de la yo lum jing tep ba ka don kajing du no jong ki men simbrio hadien ka kali ka ba ki shong kala syarat aki mawe ki blahap no lumba ya kajing yap jong Gibril lakat nungut kidan bat kajing ja ki kali enum patla ban batai kat ba empat dan kajing pen bana kabadai ban wan lingba na kabor sarkar layo lum jing tep ru pahadu mentahi ki kali kidang sakut namar enum patla ban pen khoj bat kajing tep kabalayo pedang kalong ru bagi JCB ki baju penun kam hukum kini ki jingja khamta ma badan kajing twa khando bat kiwi ki jingja syak penjulor mai mariang ru kim tre ban pen khi ya kate ga jaka namar kajing long riat palat kajaka bat kawairu kadai nakdao jong kajing don bun ki mau he Kumbayo ban puli yaki comment jong ki pajba mentah lor katega jingja lingba ki lat social media baro ki pajba abaki ai ki jingtho jong ki keno ya ka jingdon kiti kita ki mafia banti be an yo lum takbasalan yaki mausun sa Bangladesh hato ka ki bor sarkar kadon ban ong lani ban pensai lor katega jingja la ka dei kat kumbaki pajba ki keno ne ka dei tanga jing pentrei ya ka surok